ong ai ko blai pi baro haga kerteng utrai per unong penim ujunga ujung pi ujus kres nga aingu yo blai na marbanga yo kum gani galat banwan biang sachin pat shapi ga banwan ra ini khubor ga jong blai haga ni ga sngi haga ni ga por ga bamanta nga kwa opinda sngap ha ye ka e ga ba ublai udon ban kren shapi haga ni ga sngi ga bamanta namar pa teng teng ni sngap tang shiteng ngi pe tang ye content gi jing tho bat ngi comments kumar ngi klem da sngo tho ye ga jing kren namar bang ngi klem sngap na do stang haro ban kot ye ga jing kren bat man tang akwa pin da sngap ha ye ga ni ko khubor ga jong blai ga bang akwa ban mara shapi ha ga ni ga sngi ga bamenta bat ngi scam kalong ga jingger khu ye pi ha ga ba pinangla ban ya chiprang ban shekri yo blai ban pendep ro ya kapalan ke jong ublay habukum gini gisi ga bangi im kidon shibon ki jinya thol pa ha gini gisngi kawe ni ga jinya thol pa ka ba ni i ka bangi yo sngo ha gini gisi kalong bon sakhi ujumai pat kata ga de ga jing shisha kumno ngin le hapdeng kini ga jinya thol pa ha gini gisngi kumno ngile apdeng ka jinyo thol pa hakini gi si ga bangi im manta larangi puli ne ga khtien ga jong blai na ga gospel kat kumu Matthias kalong ba arpa saw ujisu uladep bani thol pa naro ki por ki ba udang don shakani ga barthai ya ga ba u thol pa shphang ki jingbana ki thama shphang ki jingki ujumai shphang ki namsniu shapanga jinyap them bat shapanga kapop bakanang bun haniga perthai bat kajing I kanang kriat bat ngiyo I menta kabal along sha kumta ngiyo I ba kajing ki ujumai hakiba bun ki jaka ngiyo I kilajia ngiyo I ga thama kaba jia menta kajingele thama nagawe gari shagawe gari kajinga thman ro ka yeng ka sem ka stang bat ngiyo I ya ka nam sniu ya ka jinyap khlam ngiyo I ro ya ka jing knyo jumai bat kata kadai ya ka ba ujisu ada bani thol pa nado ka por ka ba udang don sin ka barthai bat hakini gi sniro kidon shibon ki shikri ge jong blai ya ka ba ki ya thol pa bat kadai ya ka banjia ya kini ki eke baro bat kila ngiyo I menta kilanang jia lanang yai pendep ya ka ega ba ujisu uladep ban keren na ka khtin ke jong blai kumno ngile habakum kini gising ke bangi em kidai gisngi ke bakhado kidai gisngi ke bagi don kam banda penbait bahai la ka jong jim kumno ngile ujisu ong na gospel umar u Matthias kelong ba arpasaw ket khot ka basaw ong tiu jisu ulai tho balulong haki kamun ma haki senran to sumar ba uno ro unom syukor ya phi ujisu ang ne to sumar ba uno ro unom syukor ya phi na babun kinyawan hag kerteng jonga kida ong manga uba okris bat kin syukor ya shibon o ngimla banle ni kata kidon shibon kinong kini ki kreslam ler menta kilami kiba ong don blegen thei kiba ong ba om don kam chup man le kumta kiba ong ba au ha ta osnem ujisu lowan kidon shibon kinongi tho lapa lamler ha kini gisngi hagi ni gisnem kiba la le noisdin bat ujisu ulala kren shai hang ne ong to sumar ba unom sha syukor ngidon kam banginda sumar bha banginda tip bha ya ka norim joga ktin ke jong blai khanang banginom sha syukor ha ge jinge thol pa babakla ha kini ki kres lamler ke ba mi menta hagat khot ka banriu bat phin sayo sngo shaphang gi thama bat ge jingbana gi thama to sumar phi ujisu ong ne ba phin sayo sngo shaphang ge jingbana gi thama ho ni le sngo bat ni le I re gi khmat jongi baru jisu ong to sumar piwat kuslai ilio I kata bat kabadon kami ngai pi kalong bangin sumar bha yala ka jung im ya ka jing dei jonga chupi bat ublai bat
Jesu ong piwat kuslai. Kamdei yang ai pi bengin kuslai. Bengin siap ting ha bangyo i yakini ki ki bajia manta hakan ni ka perthai kum ki khon ki chong blai. Nabakadei yakini nabakadei bakini ki baro kinlong. Jesu ong ni kadei bakini ki baro kinlong. Kemud ba kadei yakini ki jing bena ki thama kinjia. Henry kabakut kampat lajia ong Jesus. Kabakut kampat lajia. Naba ka kanja banriu kan yeng yale ya ka kanja banriu. Bat ka himaro ya ka hima. Bat kin long kin nam sniu bat ki jingyap them ro. Bat ki jing knyu jumai hasibon ki jaka. Ho ngile yo i ya kata. Ya ka ega ba ujisu uladab ban ya tho lopa. Nado ki por ki ba manshala arja snem tam malale ni sidin. Ngiyo i ki lejia hagini ki snem ki balai ni sidin ban. Wat mentang ngiyo i syaki ba bon ki than. Kidon kini ke jingjia ka thama ke nam sniu ke jingyap khlam ke jingki jumai ke jingale markanti ket khot wa phra Henry kini baro kilong tang ke jingstang ke jingjar kini baro kilong tang ke jingstang ke jingjar ong Jesus Christ bat ka badon kam ningai pi kalong bangin don kam bangin da sumar bha ye ka jingde jonga chupi bat ublei ngidon kam bangin da ya bha hakata galanti ka bedai kat kum kaman ke jomble kamdei yang ai pi bengin shapting kamdei yang ai pi bengin kuslai namarba ngiyo ngiyo sngo ye ki ege ge bajia kan ge perthai hare kum kinong but jong Jesus Christ gidon kamban tip ikanong rim juga ketin ke jomble balarangi tip ikanong rim ngangit scam de leler nginom shapting ban nginom kuslai hare ngin yat be shaprang ban pendep ye ke plan ke jomble lara gajia kumno Rengin yat be chaprang ban pendep ya ka plan ke jong ublei. Kaktin ke jomble ka ong. Jeremia khat lano khat nyeu khat ba nyeu. Suk uta ubriu ubashania hautrai. Bar uba ga jingshania jung long utrai. What up den ki ege baro ke ba piyo sngaw ge jing to ulpa. What up den ki ege ge ba piyo sngaw ba piyo idi la ki jongi khmat. Ya ke ba jia hagini gi si gi ba mata. Ya ke ege ba ledep ani to ulpa. What shifting Henry shania outlay kaktin ke jomble kong suk kita ke ba shania outrai bat pagajing shania ski long try hatu shania ni em hoblay what apeng ki eke baro ka ba piyo snow ka ba piyo idele dala ki jongi khman shania outlay buti hoblay it hoblay la ka jong ke jim namar ba oblay utip khampa ye ke ke jim ke jangap ke jongphi kaktin ke jomble kong isia sapwe ka khot ke ba shpeu to what shifting me namar ngalong kat ban me Wat ngoma namar ngalong ublei jome ngan penchat bor yeme ho ngan yarap yeme ho ngan kersyan yeme dagakti kamon ko hok chunga ublei ong ni wat shapting kamde yang ai pi bengin shapting wat hapting ki e baro ke bengyo sngo kamde yang ai pi bengin ngoma naba ublei un penchat bor yang ai pi naba ublei un yarap yang ai pi un kersyan yang ai pi hakabang nginang la ban nyai chaprang ban pendep ya ka plan ke jong ublei Kabas ngau tunat kalong ba uwei uskriu jomble utau de sim David wong ikini kintin sam arpolai katkot kabasaw shisha larang ngaya ro ya ka them ga sirniu ga jingyam nganom shepting ya ka basniu namar medon rengkat mame bat nga udengdo bat ushando jongme ki pentengen yanga usim David ukren shai ukren da ga jingslur da ga ba usngot hu da ga jingshania hauble wong ladang ngaya ya ka them ga sirniu ga jingyam nganom shepting kadairu ingai pi bingin ong kumta bingin don ni taga donun balarangi ya warap deng ki eke ga serniu jonga jiam warap deng ki eke ga bingio i ga bingio sngon ga perthai kamde ingai pi bingin shapting ya ka basniu le ni ya kanono ga bajia kan ga perthai naba ublei udon rekat ban ngamat pi naba ulong dingdo badu shando jong ga ne ga jim ga jinga ba ga jong pi pikin maun em ya ki shikri jong blei ushedrak umeshak abenego ki klem shapting ya kata lawar ding ka bashar khai ki klem shapting namar ba kisngot hu ba kidon ya unu ublei ubaim ublei ubsha bat kisngot hu ba kidon shagan ga berthai kalong mat pendep ya ga jing thumu ga jong blei ban pen pau ya ka kerteng ga bodon bor ka kerteng ga bakhrau ga jong blei bat leng ba ka jing ya len ti jong ki ngiyo i ka kerteng ga jong blei ka khrau ka pau bat shibun ki bru ki stang ban pai shunu blei jongu shedak meshak abenego
Kam day yang ai pi bingin siap ting. Wat lada ka day yang ai pi bingin nyai. Haka lawar ding ka bashar khai. Handre ka day yang ai pi bingin syania hanu blay. Ka day yang ai pi bingin pentik kena bhaya la ka jong jim. Hatu la sat ni em yang ai pi ka snam jong jusgres. Hatu ngilaman em yang jing pen kapan. Hatu ngiladon em yang kerteng jungi haka kitab jong jim. Kabadon kami ngai pi kalong bangidon kam bangin de yit yelade, bangin de check yelade, bangin de yo i bhai yelade, hang nong idan menta, kumno gaji im gajunga gajupi, hato gane gaji im jungan spi ka pen singo bhan em yo blay, hato gane gaji im jungan spi, ka pendon burom ni em yo blay. Ka ktin gajublay ka ong, tule eke baro eka ban pendon burom ya oblay. Ka ktin gajublay ka ong, to pen singo bhai yo blay. To ai gaji skri ba pdiang hun khmat jong blay. Ka ega ba mga mapiga bangile akan ega perthai. Kamde yang ai pipingin siap teng ya ka ega bangyo i ya ka ega bangyo sngo ya ka jiyot ya thol pa hagini gisngi. Hera ka de yang ai pipingin sngo tho i ka norim juga ketien ka jomblei. Bat ka de yang ai pipingin sngo tho bagidan kam baginda sumar phai la ka jong jim khnang baginum sha ya lam bakla. Khnang ka bangin yo ban poi ka jakai ka ba ujisu le de ban pen khre. Pentiknai la ka jong jim. Haga jingi de bat ublay pentiknail ye ka bom jukut jong phi kiplop jinga namar ka de yang ai phi pingin yai lengba haga ni ka berthai lengba kini ki baro ka bangi de ban yai lengba bat ka badon kam kolong bidon ngidon kam bat pen khre ya la ka jong jim hatu ngidon em ni ka umpniang ka ba kren yo mit sim kho jong blay hapo junga chpi hatu la pen em nem ni ka jim ka junga ka chpi la don em ka klimat ka bangi phai shuble ka jingkala ka mud bat ni pediang yo try jisu ka ni ka dot ka junga ka jokpi hatu ngi ya nem ka li galanti ka jong blay malagasngi ngi im nem kat kum ka khtin ka jong blay kadai ka ta ka ba ublay kwa yang ai pi ke pro ibsinga kat mangi de im daksa asla jonga ka berthai bangin ong kumbo ong pol ngala pendep ka jingi phet thong jonga bangiru ngin pendep ka jingi phet thong jongi da ka bangi yai be shaprang da ka jing slur klam da shepting ye ki eke barok ka bangi yo sngo ka bangi yo i ban pendep ye ka plan ke jong blay kadai ka ta ka ba ublay ukwa yang ai pi ke pro ibsinga ublen korkhu